Te halo prolog te kene kadai jangka video temta ka topik ne ka banta kadai shaphang ka Jingiap Kaba Ar Kumno ka Bible ka ong shaphang ka Jingiap Kaba Ar te Hangne ngin lek jing pen pau ka nong Kaba Ar khot ka ba khatway namar ka Bible ka ong Hangne jaruba don ka skor to un sngew ya ka ei ka ba umun simu ong hagi tagi balang ya uta uba job onam pen snew naga ka Jingiap Kaba Ar te haba ong shaphang ki balang te baru ki balang ki ba adon hagane perthei jar ki ba adon ki skor lene ka skor ka thau shaphang uwei po wei u para bange hagane ka perthei badon haga balang namar hangne yau to ba job onum pen sneu ya kata ka Jingiap Kaba Ar te ka dai ka ei kata ka Jingiap Kaba Ar in se page Haka Baibl namar kat kum ka Bible hangne ha ecclesiastes ndong ka ba khat ar khot ka ba nyo hadu pra ka ong hadin ba ubure ula yap te namar ba yangi la thau da ka delmet te ka ladangi la yap te ni tep shaka khandel da ngi lek biang shaka khandel Henry ka men simpat ka lecha U Blei ubalai yaka te hadin ba ngi la yap ngi yangi la tep shaka khandel Henry ka men simpat ka lecha U Blei ya ka ba u namar ba U Blei ubalai yaka te namar kane ka taw ngi song thu kat kum ka Bible ha u ecclesiastes klonong ka ba khandai krut ka basan la ong ba namar ki ba im ki tip ba kin sa yap Henry kita ki ba la yap kim tip a shu lemne kim don nong a shu namar ka jingkan mau jong ki la klet te hangning su thu ba kita ki ba im ki tip ba kin sa yap Henry kita ki ba la yap kim tip a shu kenam don benta a shu haka de ka prthei tat hadu unda en pemi pateki namar kene ka daw la ngi duwai na ka banta ki to ki balayap te umdon toy ei ka long tang jing thala suda namar ba chisin ba ki layap satang ha ka takasi ka jing mi pat kim tip a shu ong ka Bible ande ki ba im kin ki tip ba kin sayap dai ki ba yap kim tip a shu ka jing kan mau jong ki kanam don shu yap nge ji ka Bible hang ni la ong ba jing ban pau ko nong ka ba ar phaut khot ka ba riu ubasuk khuj suk ta ba khuj ba ta ba don benta ha ta ka jing mi pat ka ban nyngkong kata ka jing mi pat ka ban nyngkong kat ka theu phang kita ki ba hok ki ba la nge cha U Jisu Christ khnang ba kin yo mi pat ha ka jing mi pat ka ban nyngkong amar ka jing mi pat ka ba ar ki long ha ki to ki ba don benta ha kata ka Jingiap Kaba Ar kata ka Jingiap Kaba Ar ngin sia page Haka Baibl Kumta ko ong namar kito ki ba don benta ha ka jing mi pat ka ban nyngkong kata ka Jingiap Kaba Ar kam don bor shu hende ken long kum giling do jong U Blei bat jong Chris bat kinya sen charlem badu Chris shi hajar te hangne sa thu da ngi don banta kata ka Jingiap ka jingmi pat ka nyngkong la panong te kata ka Jingiap Kaba Ar kam don bor shu lane nginam poi sha kata ka Jingiap Kaba Ar hangne ha jing ban pa ko long Kaba Ar phaut khot ka ba khat saw la ong ba bat ya ka Jingiap ka hedis la beret sa kata ka pung ka ding ka ne ka long ka Jingiap Kaba Ar kata ka pung ka ding te hangning so thu ya kita ki breu ki bom shimla pan khut ki bom shimla kala ka mut ki bom shimla nge ka kosper la sha beret ha ka ne ka pung ka ding ka balong ka Jingiap Kaba Ar te hangning so thu ka e kita ka Jingiap Kaba Ar itu ki breu ki bom shimla kala ka mut ki bom shimla nge ka kosper ane ki bom shim nga try ngi so thu ya ka ne te kane kalong kata ka Jingiap Kaba Ar menta jing pen pau Kaba Ar pwe ka dokar ka pra Henry ya kita ki ba shifting bat kita ki bom nget bat kita ki ba ijili bat kita ki ba penyap ki ba ya kerek ki ba aiksut ki ba mane belai thau bat baru ki ba lamler ka benta jongki kan long kata ka pung ka bala thang da ka ding da u kendok ka balong ka Jingiap Kaba Ar te hangning so thu kini baro ya ka ba ngala kule kita ki breu ki ba kerek ki ba aiksut ki ba penyap ki ba lamler ki ba tu ki ba syukur kin poi hagane ka Jingiap Kaba Ar ni so thu ka e ka Jingiap Kaba Ar ka pung gading ka dujok namar ka Jingiap Kaba Nyngkong kalong haka deomet berang yap ni lech ka deomet ngimpat lech ka dujok ndai endala bishar yang i te sa lech se kata don sa beret se kata ka pung ka ding ka balong ka Jingiap Kaba Ar te hangning so thu jing pau Kaba Ar pu wei ka khot ka pasau te U Blei un nyet no ya jing jau umat baro lagi khmat jong kita gi bange bar kata ka Jingiap kam long shu lemne ka jing sausi lemne ka jing nyam lemne ka jing pang lemne ki ek ei boro kila lech no
kei boro namar Hangne sutu kita giba priang ni kita giba don bentah ta ka jing mi pat Kaba Nyngkong U Blei nyat no yaki jing sosi ne lagi jing jauh mat ne kei baro handai kita ki bom don bentah ka jing mi pat Kaba Nyngkong kamut ki don bentah ka jing mi pat Kaba ar ka balong ka Jingiap Kaba aru bat ya kita berat kata kapung kading U Jisu hi uong ngalong ka jing mi pat par ka jing im utaw banget hanga na ulayap unyo im Hangne ya kani ong U Jisu Ioannis nang kabasan dekat Kaba ar pusau shisha nga ong api utaw ba yos ngeu ya ktien jong bar banget hau taw ba pha ya nga udon ka jing im bom chikut but onum wan sa kata ka jing penrem namar ka jing penrem kolong ya kita giba kibom shimla kalaba mut bat kin poi sa kata ka Jingiap Kaba ar ka jing penrem ya kita ki nong po andrei ngila light na kata ka Jingiap sa ka jing im andrei kita giba nget ta kiba kalaba mut kila light na kata ka Jingiap sa ka jing im namar Hangne ka Bible ko ong ha Hebrew ko nang bakandai thot Kaba ar panyo te kumbala bu hagi breu ban yap tang shi sin bat aden ka ne ka wan ka Jingshisha te Hangne sutu ba uporeu aden ba ula yap ka met jongi ka lech ka domet re ka masen ka lech U Blei Henry namar bala bu tang shi sin ka Jingiap jong breu aden nang ta ka Jingshisha namar ka ne tau ladangi duai ya kita kiba layap ne kita kiba la dep yap lupa te kam bentoishu namar shi sin ba layap aden nang ta pen mi pada ki kata ka jing mi pat laki la daki dei ki bahok ki don kata ka jing mi pat Kaba Nyngkong laki dei ki bahop pekin mi pat kata ka jing mi pat Kaba ar ka balong ru kin cha berat kata ka Jingiap Kaba ar ka balong kapung kading te Hangne sutu Ioannis nong kabasan khot Kaba ar bu pra du ar bu kandai namra kani what's ngau kani dia kani namba ka po kan ja haka ba kitab baro kiba haka jing tap kin yos ngau kata ka jing perta jong u bat kin yami no bat kibale bha sya kata ka jing mi pat ka jing im handai kita kibale boman sya kata ka jing mi pat Kaba penrem te Hangne sutu hadin bang liap bat hadu ba kenik perthai kalakut baro hang ta ka jing mi pat kan long wei petros nong balai khot Kaba khat pra naba u Chris ru ula sha shitom shisen namar ki pop u bahok nagabanta ki bom hok khnang ba unyo yalam yepi U Blei haba ula penyap ya u hakado handai lapan yangi hau mense te lapan ya U Jisu hakado handai lapan yangi dau mense hau mense ikam opasor nong balai khot Kaba khat khandai namar kata to kala Kaba mut to one pai khamatru ba phenyo pandam no yaki pop ka Jingiap kolong namar ka pop haka perthei tang ga Jingiap sudah namar ka pop bat kata kinyo wan ka ayom syong pangat akmat utrai tila dangi kala ka mut te ka Jingiap kanam don chiu hangi dengin yo ka jingim ka bom jukot Lukas nong kabasan khot Kaba lai pu ar ibakwat kiba kya nan tamu nong pen kya retangi kiba pang ngam syam lawan man khot kiba hok ban kala bamut ndai tangi kiba pop Marcos nong Kaba Nyngkong khot Kaba khasan uda ongru la pendep ya kaya bat ka hima U Blei kalajan to Phin kala ka bamut bat to Phin ngejru ya ka kosper ya la pendep ya ka jing aingu ne ka ta jutang ka bathma ya ka U Blei lo ai lingpa U Jisu Christ te Hangne ya ka kosper la phayala sya ka jing kala bamut sya baro ka ne ka perthai te ki pa priang kenyo ka ta jing im jukut handai kita ki bom priang ken poi sya ka ta Jingiap Kaba ar ka balong kapung kading rom lunong khat sau dukhat ba nyo namar omdon weru uba im kenti ialade bat omdon weru uba ai uyap kenti ialade namar langi im de ni im hau try langi yapru ni yap hau try namar kata ni im langi yapru ngilong ki jongu try te Hangne baro ki bayap lane ki ba im ki long ki jong try handai try unpen ya khat thakata kasi ka ba khadu ki ba hok la kan jong bat ki nong pop la ka jong rom khat saw la nong bat de khot khandai namar ya ka ne khnang u Chris ula yap no ru bat ula im pat bon yo long u try ha kita ki ba yap bat ha kita ki ba im
namar kane U Jisu Kristus lawan ban yap hakane patay ban yo long try ha kita kiba yap bar kiba im Henry balay me bishar yalau para bangej lani balay me nyo ben ma me yo para bangej namar ngi boro ngi yang hakamat ka khet ka jing bishar jong U Blei te Hangne lada ngi bishar ngi haban bishar kat kum ka ktien jong U Blei lani kat kum ka hok ka ktien jong U Blei Henry lada ngi pantam ya kata te balay me bishar Rom khat sau do khat kaba khatwei namar la tho kat banga im ong try ki kho siu boro kin dem krup hanga badu thlik boro un pla U Blei namba kumta away pa away un ai hangi ka jingkhen shaphang ialade ha U Blei te namar kane katau ki kho siu boro kin dem ha U Jisu Christ bat thakata kasngi way pa way boro ha U hap ai ka jingkhen kat kum ka jingle jung u kat kum ka jinglong jung u hakamat jung U Blei te Hangne zo thu namar Hangne la ong ba naba uway un ai ka jingkhen shaphang ialade ha U Blei ting hapan ai jingkhen ialade ting hapan wat bangin bentip ya ka Jingshisha kat kum ktien jong U Blei ka badai shisha ka bom don kano ka balong khongpong le ka balong parsha bat ka ktien jong U Blei lene barki jing kai jong U Jisu Christ te Hangne ngila so thu shaphang ka jingiap kaba ar ka balong ka pung gading ha kita ki bom ngej bat ha kita ki bom shimla kala ka bomut te ngin se siam parsa kwe bat ki video U Blei shibun